Haba men da kyrkhu ïa nga da shisha, haba men da kyrkhu ïa nga da shisha. U Jabez u sngewthuh ba ka source jong ka jingkyrkhu ka dei tang ha U Blei, dei tang na U Blei. U Blei u long ka source jong ka jingkyrkhu. Na kata ka daw u duwai, A U Blei. Ym dei ha ei ha ei ruh, hynrei ha U Blei u kyrpad, namar u sngewthuh ba ka source jong ka jingkyrkhu, ka tyllong jong ka jingkyrkhu ka dei na U Blei. Nga kwah ïa phi ha kane ka por, haba phi mention A U Blei, phi dei ban sngewthuh. Ka mut aïu haba ngi ong A U Blei? Haba ngi ong A U Blei, kaba mut ngi sngewthuh ba dei tang U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng u long ka tyllong jong ka jingkyrkhu. To ngin ïa kane ka por, ïa kane ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai, ïa kawei ka bynta na kane ka Baibl, ïa kaba nga la pynkhreh, kaba nga shim na kane ka bynta kaba la thoh ha kane ka Baibl. Na ka Nyngkong ki Chronicle, Nyngkong ki Chronicle, na ka lynnong kaba 4. Nyngkong Chronicle, ka lynnong kaba 4. To, ngin pule ka dkhot kaba 10. Ngan pule naduh ka dkhot kaba 9 bad ka dkhot kaba 10, ar tylli ki dkhot Baibl. Okay. Okay. Bad na ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 9 bad 10. Ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne: Te u Jabez u la long uba kham don burom ban ïa ki para jong u. Bad ka kmie ka jong u ka la kyrteng ïa u Jabez ïa u, ka da ong, namar nga la kha ïa u ha kaba sngewsih. Bad u Jabez u la kyrpad ha U Blei u Israel, u la ong, A, ba men da kyrkhu ïa nga da shisha, bad ba men pynkylluid ïa u pud jong nga, bad ka kti jong me kan long lem bad nga, bad ba men sumar ïa nga na kaba sniew, ba kan ym long ka jingsngewsih ïa nga. Bad U Blei u la ai ha u ïa kata kaba u la pan. Don na pdeng ki para bad shakri kiba la text ïa nga namar ba ki la ïohi ïa katu ka WhatsApp kaba ngi la share ha ka jingïadei bad ka jingkren kaba mynta. Don ki paralok kiba share ki ong, la slem bah ngi la kwah ïa kane ka jinghikai. La slem bah ba ngi kwah ban sngewthuh ïa kane ka jinghikai. Bad kane ka dei ka timing ka jong U Trai na ka bynta ban ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong ngi. Ngi ainguh ïa U Trai ba lyngba jong kane ki dkhot Baibl ar tylli mynta ka sngi ngi ïoh ban ïakren. Nga ngeit mynta ka sngi U Blei un ai ka jingshai kaba khraw na bynta jong ngi. Ha ki kitab Salm kaba 119. Kitab Salm kaba 119, ka dkhot kaba 18. Ktien ka jong U Blei ka ong, to pynpeit ïa ki khmat ki jong nga ba ngan ïohi ïa kiei kiei kiba phylla na ka aiñ jong me. To pynpeit ïa ki khmat ki jong nga ba ngan ïohi ïa kiei kiei kiba phylla na ka aiñ ka jong me. Nga ngeit phin don kum kane ka dohnud ha kaban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai. Katba nga dang kren ïa ka ktien ka jong U Blei, phin duwai ba U Blei un plie ki khmat kiba kynja mynsiem jong phi. Na kine ki ar tylli ki dkhot Baibl kiba ngin ïakren mynta ka sngi, ba ngin sngewthuh ïa ki, ba ngin ïohi ïa kiei kiei kiba phylla, kiba kordor, kiba donbor na kane ka aiñ ka jong U Trai. Bad nga, ka jingduwai ka jong nga ka long ba lyngba jong kane ka jinghikai da shisha U Trai un pynpeit ïa ki khmat kiba kynja mynsiem ki jong ngi. Ngin ïohi kaei kaei kaba kordor. Nga kwah ïa phi, katba phi dang shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai, kan don ruh ka jingpynpaw namar U Trai un pynpeit ïa ki khmat. Phi khmih lynti ka jingpynpaw na U Trai. To ngin peit ïa kane ka por. Kane ka kitab Chronicle, na ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 9, kaba 10, 9 haduh 10. Ka dei ka jingduwai kaba kordor jong u Jabez, kaba ki ïa tip lut baroh, ki khun Khristan ki ïa tip ba ka dei ka jingduwai kaba long lyngkot. Ka dei ka jingduwai kaba long lyngkot. U duwai u Jabez tang ha ka dkhot kaba 10. Tang kawei ka dkhot Baibl u duwai. Tang ba U Blei u jubab. Na ka daw nga nud ban ong ka dei ka jingduwai kaba lyngkot. Bad kane ka jingduwai ka dei kaba don bor. Bad ka dei ka jingduwai kaba la pdiang hun da U Blei. Phi kwah ne em ban don kum kane ka jingduwai? Amen. Katne ngi shakri ngi kwah ban ïoh ka jingkai ba lada ka jingduwai kaba ngi duwai ha khmat ka jong U Trai, lada dei kaba jrong lane dei kaba lyngkot, hynrei ngi kwah eh ba kan long kaba la pdiang hun ha khmat ka jong U Kpa jong ngi ba ha bneng. Shisien ba ngi ud, kan long kaba pdiang hun ha khmat ka jong U Trai. Lada u pdiang ïa ka jingduwai jong u Jabez, un pdiang ruh ïa ka jingduwai jong nga jong phi. Un shem sngewbha ruh. Na kata daw, kumno une u Jabez, ka jingduwai ka jong u, U Blei u shem sngewbha. Mynta ka sngi ngin ïoh ïa ka jinghikai. Ka jinghikai kaba kordor, kaba nga kwah ban kren hapdeng jong ngi lang baroh shaphang kane ka jingduwai ka jong u Jabez. Kaba nyngkong nga kwah ban kylli, phi don ne em ka mynsiem jong ka jingduwai? Ka Baibl ka ong duwai khlem da pud. Wat leh mut haba nga ong duwai, ka dei ka jingduwai lyngkot te phi duwai miss call ma. Ym dei kumta, haba ong duwai lyngkot te ong la ba ke la ong duwai lyngkot te duwai bam jaru. Ko pa jingim. Amen. To kyrpad. Ym dei kumta. Amen. Ba shim kabu te. Hynrei phi dei ban sngewthuh. Nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, haba ka Baibl ka ong duwai khlem da pud, kaba mut ngi dei ban don kata ka mynsiem jong ka jingduwai ha ki por baroh, lada ha kano kano ka jaka kaba ngi don, ha ka leit ka wan ka jong ngi, ha ka jingtrei ka jingktah, ha ki kam ki jam jong ngi, ngi dei ban don ka mynsiem jong ka jingduwai. Amen. Lada phi shong kari ruh duwai, duwai, duwai ha ka mynsiem, duwai lyngkot. Khyndiat khyndiat, pynkynmaw na ka ktien ka jong U Trai. Duwai, kata ka dei kaba U Blei kwah eh na ka jingim ka jong nga jong phi. Haleluya. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, shuwa ba phin duwai, kynmaw ba wat leit klet ïa kane ka kitab Salm kaba 19, to ngin pule ïa kane ka por, na kane ka kitab Salm kaba 19, na ka dkhot kaba 14. Ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne, ha ka dkhot kaba 14, to ai ba ki ktien ka shyntur ka jong nga bad ka jingpyrkhat ka dohnud jong nga ki long kiba la pdiang sngewbha ha khmat ka jong me, A Trai, mawsiang jong nga bad u nongsiewspah jong nga. Nga kwah ïa phi ba phin peit bha ïa kane ka dkhot Baibl, kynshew ïa ka ha la ka dohnud ka jong phi, pule ïa ka, khnang ba phin lah ïa ka ban kynmaw, khnang lada phi kwah ba U Trai un pdiang sngewbha ïa ka jingduwai jong phi. Nga sngewtynnat une u nongrwai Salm, u David u ong ba ki ktien ka shyntur jong nga bad ki jingpyrkhat ka dohnud jong nga ki long kiba pdiang hun ha khmat ka jong me. Shuwa ba ngin duwai, ngi dei ban sngewthuh ïa kane ka nongrim. Ki ktien na ka shyntur jong ngi bad ka jingpyrkhat ka dohnud jong ngi kin long kiba pdiang hun ha khmat ka jong U Trai. Na kata daw, ngi dei ban beit ka jingmut jingpyrkhat. Amen. Haba ong ban duwai ha khmat ka jong U Trai, phi dei ban beit ka jingmut jingpyrkhat. Lada beit ka jingmut jingpyrkhat, nga lam ka shyntur jong ngi, ka ktien jong ngi, ka kyntien ruh kin long kiba beit. Amen. Na kata daw haba ki long kiba beit, U Blei un shem sngewbha. Na kata daw u David u sngewthuh ïa kane, u ong, to ai ba ki ktien ka shyntur jong nga bad ka jingpyrkhat ka dohnud jong nga ki long kiba la pdiang hun ha khmat ka jong me. Hashwa ba ngan duwai ban pynshong nongrim iwei pa iwei kyntien jong ka jingduwai, ngi hap ban pyrkhat ïa kane ka bynta. Ym dei ban shu duwai kai. Ym dei ban shu duwai tang dep. Hynrei hap ban pyrkhat te, ban pynshong nongrim ïa ki ktien kiba nga kren ha khmat ka jong U Trai, kin long kiba pdiang hun. Kiba nga pyrkhat namar kiei kiei kiba mih na ka shyntur haba nga duwai, ka mih ka wan ha shuh nyngkong na ka jingpyrkhat. Na kata daw ngi hap ban pynshong nongrim baroh ar kine, na ka jingmut jingpyrkhat, na ka shyntur jong ngi, kin long beit kiba pdiang hun ha khmat jong U Trai. Na kata daw nga shem, wat la ka long ka jingduwai kaba lyngkot, hynrei ka jingduwai ka jong u Jabez, ki kyntien kiba u kren ha khmat ka jong U Blei, ki dei kiba la pdiang hun ha khmat ka jong U Trai. Amen. Na kata ka daw kam lei lei lane ka short prayer lane ka long prayer ruh ym lei lei. Tang lada phi sngewthuh ïa kane ka kitab Salm kaba 19 ka dkhot ba 14, ka ktien ka shyntur jong ngi bad ka pyrkhat ka dohnud jong ngi ki long ba pdiang ha khmat U Trai. U Trai un shem sngewbha. Ong ïa nga. Bad haba nga pule ïa kane ka ktien jong U Trai na kane ka kitab, na kane ka kitab Chronicle, ka jingduwai jong u Jabez, nga lap ba u Jabez u duwai, nga u duwai na ka bynta ïa lade. U duwai na bynta ïa lade. Kam long kaba bakla ban duwai na bynta ïa lade. Eh, dama. Namar kine ki sngi phi la ïoh bun ki jingkren, ong duwai na bynta jong kiwei, kylli phi ïa lade. Te mut eh kumta, biang, te hynrei phi dei ban duwai na bynta ïa lade. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ban duwai na bynta ïa lade, ngim kwah ban pynpaw ïa ka hapdeng jong u paidbah. Namar ki don, ngam kwah ïa phi ba phin leh kulmar ha ka jingduwai. Namar lada phi la duwai ïa lade, phi ïeng hangne te duwai jingainguh, te phi duwai na bynta ïa lade. Pa ba ïeit jong nga, kyrkhu ïa nga. Pynlong ïa nga. Leh ïa nga. Pynsleh ïa nga. Kumta, kumta. Nga ai kane ka jingainguh sha ka kam jong me, me kyrkhu ïa nga. Kyrkhu ïa ka ïing jong nga. Ïa ka ïing, em, em. Okay. Te nga na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ka jingduwai na ka bynta ïa lade bunsien ngi leh ïa ka ha ka quiet time jong ngi. Amen. Ba phin sngewthuh. Ka jingduwai na ka bynta ïa lade ngi leh ïa ka ha ka jingduwai kaba don ka jingsyllok kaba bad U Blei. Ma ngi bad U Blei marwei. Kam pher lada haduh kano ka jaka. Amen. Ym dei ha khmat jong ki paidbah. Namar ki don ki jingduwai kiba ym long ban pynpaw sha ki paidbah. Dei ne? Amen. Lehse kine ki samla phi kwah ban ïoh u lok ba kham bha bru te phi ong, Trai ai nga u lok ba kham bha bru. Nang ngi leh ba. Nang ngi pynduwai, nga kwah kali. Tara ba la leh ba. Nang kam ban duwai mynta lade ba kwah kali lok ïa. Namar phi ïoh ban shukri ban kit ki bru. Amen. Ha? Amen. Lait buh ka dei jingser mo. Nang kam. Ba shan duli ïoh jingkyrkhu. Lei lai kali. Free. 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 Amen. U don ka dohnud kaba thrang ban ïoh kali. U Blei u la kyrkhu ïa u. Tang ba donkam ban duwai, tang ba phin duwai hangne te kwah kali te. Arsien ma shu phi. Ki don ki bynta te ym long te ban pynpaw eh. Namar phi sngewthuh, ki wat ki kynthei lei lei, ki phi sngewthuh. Lada phi siej palat, la sngaid palat, phi kwah ban slim te, phin duwai hangne te. Trai pynslim ïa nga ba ngan paw. Ka jingduwai na ka bynta ïa lade, bunsien ngi leh ïa ka ha ka quiet time jong ngi. Amen. Ha kaba jar jar bad U Blei. Amen. Amen. Nga kata daw u Jabez u duwai, kane ka jingduwai jong u Jabez, ym dei jingduwai paidbah. U duwai ha U Blei, ma u bad U Blei. Amen. U duwai na bynta ïa lade. Nga kata daw nga kwah ban ong ïa phi, ym dei kaba bakla ban duwai na bynta ïa lade. Duwai, namar ba ngi duwai te ba ngi thrang. Duwai. Ong ïa nga. Ïa nga. Ong shisien ong ïa nga. Ïa nga. Bad shisha nga peit ïa kane ka dkhot Baibl, nga peit ïa kane ka jingduwai jong u Jabez, ka dei ka jingduwai jong ka jingthrang kaba na ka dohnud. Amen. Ka jingthrang kaba na ka dohnud u duwai te. Haba ngi duwai to ngin don kum kane ka dohnud. Ym dei ban shu duwai kai, hynrei ngi dei ban don ryngkat bad ka jingthrang, ryngkat bad ka jingsliang. Haba ong thrang te lada ym ïoh te ym long te. Amen. Lada ym ïoh te ym long. Wat lada ngam pat ïoh ruh, hynrei pynban ngan ïaineh ban kyrpad. Amen. Lada ngam pat ïoh jubab ruh, ngan ïai ap, kata ka dei ka mynsiem jong ka jingthrang. Amen. Phi ong thrang te ym pat ïoh jubab te phi jah noh te ym long te. Amen. Na kata daw nga ïohi ba u Jabez u duwai ïa ka jingduwai jong ka jingthrang. Bym dei tang kata, u duwai ïa ka jingduwai jong ka jingngeit. U duwai ïa ka jingduwai jong ka jingngeit. U ngeit. Phi tip, ka Baibl ruh ka ong ha kitab, ha ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 7, to pan, pan te yn sa ai, wad te phin sa shem, tied te yn sa plie. Lada u sngewthuh u Jabez u donkam, u ngeit naduh ka dohnud, namar dei tang U Blei uba lah ban change ïa ka jingim ka jong u. U duwai na bynta ïa lade. Phi tip, Jabez ka mut aïu? La kyrteng ïa u Jabez da ka kmie ka jong u. Jabez kaba mut aïu? Sngewsih. Kam dei kaba suk ïa u ba ha ka jait ka ïing. Namar u kyrteng u sngewsih. Ita ne ïa u Jowai te ma sngewsih. Chem wan shi chem te, oh ma sngewsih, chem wan itu. Sngewsih. Ko ai bynai leh kyrteng kulmar ki khun jong phi. Amen. Hap ban pynshong nongrim. Namar kin lehraiñ ki khun. Jabez ruh lehraiñ. Teng teng tang ban mih ïa u ruh sngew lehraiñ. Namar ki paralok jong u, ki para klas lehse kin ong, oh, sngewsih. Baroh ki kyrteng jong ki paralok kiba sngewtynnat tang ba jong u dei sngewsih te. Na kata daw ki briew ruh ki pyrkhat, ki pyrkhat te, masin ïa kren shaphang Jabez, ki pyrkhat, ki la pynshong nongrim beit. I mat ba i mei i sngewsih, na kata daw ka por ba sngewsih la pynkhai ïa u, ka dei kumtai. Amen. Nangta, lada i Jowai tang stad ha ïa u artist, ku jek ku sker ïa u batai. Ïa u pli. Dei kaba suk. Na kata daw ki briew ki pyrkhat une un im khuslai, un im sngewsih beit baroh shirta namar ba la kyrteng ïa u sngewsih. Na kata daw u duwai da ka jingduwai jong ka jingngeit. Only God can change. Amen. Nga kwah ïa phi ba phin sngewthuh ïa kata. Haleluya. Ka mat leit pyrkhat ka briew ïa ngi kumno kumno ruh. Amen. Ka mat ïa ong kumno kumno ruh, wat ïa kane ka jingshakri Blei jong ngi ruh. Ka mat ïa kren kumno kumno ruh. Amen. Only God can change. Amen. Haleluya. Na kata daw ngan ong ïa phi kane ka por, ngi kum ki shakri ki jong U Trai, to ngin im ym kumba ki briew ki pyrkhat ïa ngi. Hynrei to ngin im kumba U Blei u pyrkhat ïa ngi. Amen. Haleluya. Haleluya. U Jabez u duwai da ka jingduwai jong ka jingngeit. Nga ngeit phi sngewthuh, don shibun ki briew kiba duwai da ka jingngeit ki ïoh pdiang. Ka Hana, ka khlem, ka long kaba lyngkhi, ka duwai da ka jingduwai jong ka jingngeit, bad ka ïoh ïa u Samuel, la pynkha ïa u briew bakhraw. Amen. Bad shuh shuh ngan ong ïa phi, une u Jabez, haba u duwai, u da mut shisha. Amen. Haba u kren ha khmat ka jong U Trai, u da mut shisha. Kane kata daw, ai ba ka ktien ki shyntur jong nga bad ki jingpyrkhat ka dohnud jong nga ki long kaba pdiang, ko khuid, na khmat ka jong me. Kaei kaei ka jingduwai kaba ngi duwai, da kaba ngi da mut da shisha te. Da kaba ngi da mut da shisha ka long beit kaba pdiang na khmat ka jong U Blei. Amen. Hynrei lada phi duwai khlem da mut da shisha te ym long. Hi, na kata daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Haba nga pule shaphang jong ka jingduwai jong u Jabez, nga ïohi ba u duwai, une u briew u don ka dohnud ban long jingkyrkhu na bynta jong kiwei haba u ïoh mad jingkyrkhu. Ban shakri bha ïa U Blei, ban leh bha, ban wad bha, ban aiti bha, ban pyndon burom bha ïa U Trai. Kata ka dei ka dohnud kaba don ha une u briew. Tang ba nga ong ïaroh ïa U Trai. Na kata daw ngam sngewtynnat ïa ki briew kiba ong, nga hangne Trai, to pyndonkam ïa nga. Tang khyndiat iba rit ïa jingeh la jan. Ani ka jingduwai te, ïa peit dohnud kang, Trai pynsleh ïa nga, Trai pyndonkam ïa nga, Trai phah ïa nga. Tang ba ha kawei sngi, alem ïa lai street preaching i, da u pyndonkam mane. Kaei kato ka jingduwai? Ngi kwah ban ïoh jinghikai shaphang kane ka jingduwai jong u Jabez kaba la pdiang hun ha khmat ka jong U Trai. Na kata daw, lada ka jingduwai jong ngi, haba ngi duwai ha khmat ka jong U Trai, lada ngi da mut da shisha haba ngi pynmih na ka shyntur, U Trai un shem sngewbha. Amen. Lada phi ong pyndonkam ïa nga Trai, te phi dei ban lah ban len ïa ka lade jong. Amen. I dei ban nud ban kheiñduh ïa kiei kiei baroh tang ban ïoh ïa U Khrist. Haleluya. Haleluya. Ym dei ban ai daw. Na kata daw, ha kaba phi duwai, phi dei ban da mut da shisha. Teng teng ki briew ki ong, Trai kyrkhu ïa nga. Kyrkhu ïa nga Trai, lada me kyrkhu te shakri bha ïa me. Lada men kyrkhu tnga man jingkyrkhu hangta, u rak i, u leh isynei na mynta u kyrchan ba ha ka kam ïa ka jingshakri leh, u leh kam te. Tang wan kyrkhu. Hei wan neh ki ha ka jingkyrkhu. Neh ha ka jingkyrkhu. Pan te ïoh. Tang wa eh to, ynda la kyrkhu, ki neh ha ka jingkyrkhu, ki klet noh ïa u nongkyrkhu. Kum kata ka jingduwai U Blei um shym sngewbha. Ang ïohi ka jingpyrkhat ka dohnud jong ngi kin long kiba beit ha khmat ka jong U Trai. Kaei kaei kaba phi pan phi dei ban da mut da shisha, ong ïa nga. Ong shisien ba nga ong ïa nga. Phi ïoh jingkyrkhu? Amen. Phi ïoh jingkyrkhu? Amen. Na kata daw nga lap ba ha kane ka Baibl ka ong u Jabes u long uba kham don burom ïa ki para jong u. U dei na baroh shi para, une u Jabes, wat la da kyrteng ïa u, u Jabes, uba sngewsih. Hynrei u dei u briew uba kham don burom na baroh shi para. Nga kwah kumta kan long ïa phi. Phi long kiba don burom na baroh shi para. Namar ba phi la ïoh jinghikai man la ka por, na kata daw phin kham pher na baroh shi para. Amen. Ai kata ka burom ka jong U Trai kan paw ha ka jingshakri Blei ka jong phi. Namar lada phi dei kiba don burom, baroh kin peit ïa phi. Ym lei lei lada ki kyrteng jong phi ka dei kaba sngewsih, lada ki teng teng ka lifestyle jong phi mynshuwa ka dei kaba sngewsih, hynrei ynda la pynkup ïa phi da ka burom ka jong U Trai te. Ngai, ngai, ngai. Te ba kano la pynïaid phi kwah phi kata. Haleluya. Ong ba nga ong ïaroh ïa U Trai. Na kata daw nga ïohi ïa u Jabes u dei uba kordor haduh katta katta. Phi, balei u long uba don, balei ka jingduwai ka jong u Jabes ka dei kaba pdiang na khmat ka jong U Trai, phi tip? Lada phi pule na ka kitab Samuel 112, ka dkhot kaba 9, ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne. Nga sngewthuh ba u Jabes u don ka dohnud kaba kylluid. Ngan sa poi sha ka jingduwai jong u. Hynrei nga sngewthuh ba ha ka jingpule jong nga, nga u Jabes u don ka dohnud kaba kylluid. Na kata daw, ha ka kitab Samuel 112, ka dkhot kaba 9, ka Baibl ka ong, u la pynphriang, u la ai ha kiba kdup. Ka hok jong u kan neh junom, yn pynkyntiew ïa ka reng ka jong u ha ka burom. Kaba mut, uno uno uba don ka dohnud kaba kylluid, u pynphriang. U ïasam ha kiba dup, um long uba khapnam. Bad haba u leh kumta, ka hok, ong U Trai, ka hok jong u ka neh junom. Bad yn pynkyntiew ïa ka reng jong u. Haleluya. Phi kwah ne em ïa kata? Phi kwah ban ïoh ïa ka jingpynkyntiew ha ka jinglong mynsiem? Lada mut shisha haba phi duwai. Bad haba phi duwai, phi dei ban don ka dohnud kaba kylluid. Ngin sa poi sha kata ka bynta. Na kata daw, U Blei u shym sngewbha ïa u, u long u na ki pdeng jong ki para, u dei uba kham don burom, ong ka Baibl. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por. Lada phi pule na ka dkhot kaba 10, ong ka Baibl, u Jabes u la kyrpad ha U Blei u Israel. To, u dang kaba nyngkong. A, ba men kyrkhu ïa nga da shisha. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar, ba men pynkylluid ïa u pud jong nga. Kaba lai, ka kti jong me kan long lem bad nga. Kaba saw, ba men sumar ïa nga na kaba sniew. Kaba san, ba ngan ym long ka jingsngewsih. San tylli kine ki jingduwai ki jong u Jabes. San tylli kine ki jingduwai jong u Jabes. Nga ngeit ngan lah ban pyndep ban kren kine ki san tylli ki point, tang ngan pynstet noh. Phi long ready? Amen. To, kaba nyngkong ka Baibl ka ong, uba u duwai kum u ong kumne, a ba men da kyrkhu ïa nga da shisha, a ba men da kyrkhu ïa nga da shisha. U Jabes u sngewthuh ba ka source jong ka jingkyrkhu ka dei tang ha U Blei, dei tang na U Blei. U Blei u long ka source jong ka jingkyrkhu. Na kata daw u duwai, a U Blei. Ym dei haei haei ruh, hynrei ha U Blei u kyrpad, namar u sngewthuh ba ka source jong ka jingkyrkhu, ka tyllong jong ka jingkyrkhu ka dei na U Blei. Nga kwah ïa phi ha kane ka por, haba phi mention a U Blei, phi dei ban sngewthuh. Ka mut aïu haba ngi ong a U Blei? Haba ngi ong a U Blei, kaba mut ngi sngewthuh ba dei tang U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng u long ka tyllong jong ka jingkyrkhu. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam shuh. Ong ka ktien ka jong U Trai, kitab Samuel 67, ka dkhot kaba 7. U Blei un kyrkhu ïa ngi bad baroh kiba kut ka khyndew kin sheptieng ïa u. Haleluya. U Blei un kyrkhu ïa nga bad ïa phi, bad haba u kyrkhu ïa nga bad ïa phi, ngim dei ban sarong, ngi dei ban sngewthuh. Haba U Blei u kyrkhu ïa ngi, haba ki briew ki peit kin sheptieng ïa U Trai. Amen. Kin burom ïa U Trai. Bad kin ïoh ban ong da shisha ki long kiba la kyrkhu namar ba ki la shakri ïa U Trai. Amen. Haleluya. Na kata daw nga kwah ban ïa phi, haba phi kwah ïa ka jingkyrkhu, to ngin don ïa kane ka dohnud, Trai, ba men kyrkhu ïa nga, ym dei ba ngan sarong, hynrei nga kynmaw ïa ka kti ka jong me, ïa kaba me ong ha kane ka kitab Salm kaba 67, ka dkhot kaba 7, ba ka khyndew baroh kan sheptieng. Haleluya. To sngewbha ha kane ka por, ngin ngeit ha ki jingkyrkhu U Blei. Amen. Amen. Phi ngeit ne em ha ki jingkyrkhu U Trai? Amen. Na kata daw, ïa ki jingdonkam jong phi un pyndap. Namar ka source, ka tyllong ka dei na U Blei. A U Blei. Ïa ki jingdonkam jong phi un pyndap. Ïa ki jingïaid lynti jong phi, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, un sumar ma u. U paw dei U Blei. Bad shuh shuh, haba wan u lyoh uba kah dum ïa ka jingim ka jong phi, U Blei jong ngi un tyngshaiñ, ka dei ka jingkyrkhu jong U Trai. Phi kwah ne em? Amen. Bad shuh shuh nga kwah ban ong ïa phi, haba ngi kumba kylla ha ka jingïaid lynti jong ngi namar ngim long perfect, un kyrkhu ïa ngi da kaba un isynei ïa ngi. Amen. Uta u dei U Blei ba nga shakri, ba nga bad phi ngi shakri. Haba ngi hiar ne kyllon ha ka jinglong mynsiem, nga kwah ban ong, un dei ma u ban rah, un dei ma u ban kyntiew. Un ym ïehnoh noh ïa ngi haba ngi pyrshang te. Amen. Ha ka jingsngewsih bad ha ka jingkhuslai, un wan ïa ka ban ai ïa ngi ïa ka jingsuk ha ka jingim. Na kata daw lada phin pule bad nga na ka kitab Jingkheiñ. Phin pule bad nga na ka kitab Jingkheiñ ha ka lynnong kaba 6, ka dkhot ba 22 haduh 27, ngin pule ha kane ka por. Ong ka ktien U Trai. U Trai u kren ha u Moses, u da ong, to kren ha u Aaron bad ha ki khun shynrang jong u da kaba ong, kumne phin kyrkhu ïa ki khun Israel da kaba ong ha ki, U Trai un da kyrkhu ïa me, U Trai un da sumar ïa me, U Trai un da tyngshaiñ noh ïa la ka khmat halor jong me, un leh isynei ïa me, U Trai un kyntiew ïa la ka khmat ka jong me, bad un da ai ïa me ïa ka jingsuk. Kumta keiñ kin ïa buh ïa ka kyrteng jong nga halor ki khun Israel, ma nga te ngan kyrkhu ïa ki. Uta u dei U Blei. Amen. Haleluya. Haleluya. Sngewbha ban ïa kane ka ktien. Thaw jingrwai, ki don ki briew ruh kiba kordor, kiba la thaw jingrwai, kane ka jingrwai, kane ka jingrwai kaba pawnam haduh katta katta ban ïoh ban rwai shaphang jong U Blei uba kyrkhu. Amen. Amen. Lada phin pule na ka kitab Salm kaba 115, ka dkhot kaba 12, namar dei ka Bible study, ngan ai katto katne ki tylli ki dkhot Bible khnang ba phin ïoh jingkyrkhu. Ong ka ktien ka jong U Trai, U Trai u la kynmaw ïa ngi. Une U Blei uba ngi shakri, u dei U Blei uba kynmaw ïa ngi ha ki por baroh. Bad haba u kynmaw, ong ka ktien ka jong U Trai, un kyrkhu ïa ngi. U Jabez u sngewthuh ka tyllong jong ka jingkyrkhu dei U Blei. Na kata daw u ong, A U Blei. Amen. Bad shuh shuh nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ngi ruh ngi wan ha kane ka jingïaseng, ngi mad ïa ka jingkyrkhu. Ba jan dun ba sdang jong ka jingshakri ïong, kano ngan na pdeng jong phi phi ïoh jingkyrkhu ha ka jingrwai jingïaroh, phi la ong amen. Kano ngan na pdeng jong phi phi ïoh jingkyrkhu ha kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai, phi ong amen. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ka jingkyrkhu kaba phi ïoh ym dei na u briew. Ym dei na u briew. Hynrei dei na U Blei. Amen. Kiei kiei baroh kiba ngi mad jingkyrkhu hangne, ym dei na ka bor shemphang u briew. Hynrei dei na U Blei. To ngin tip ïa kata. Lada ngin duwai beit namar la ka por, A U Blei, ngin khmih lynti beit tang na U Blei, ym dei jong u briew. Lada phi sngewthuh ïa kane phin ym peit briew. Amen. Hynrei phin peit ïa U Blei, phin khmih lynti ka jingkyrkhu na U Blei. Kata ka jingmut ka pyrkhat ka dohnud ka jong phi lada long kumta, kan da, U Blei un da shem sngewbha haduh katta katta. Amen. Na kata daw kane ka por nga sngewtynnat ban kylli hangne ïa ki khun ki jong U Trai. Kano ngan na pdeng jong phi ha ka por mynshuwa phi tlot ha ka jinglong mynsiem, hynrei mynta phi ïoh bor. Namar ba phi wan hangne bad U Trai u la kyrkhu ïa phi. Ka source ka dei, dei na U Blei. Kano kano na pdeng jong phi mynshuwa phi ong nga te kaba bieit, hynrei mynta phi sdang ban shemphang. Ka jingkyrkhu ka dei na U Blei. Ngin ai ka jingthaw kti jong U Trai. Kano kano na pdeng jong phi phi ong, nga sah marwei ka por mynshuwa, te sngew khuslai sngewlot nga, hynrei mynta nga shem ïa u lok uba ïeit tam, uba lada kiwei ki ïeit noh, uta te um ïeit noh, bad uta u dei U Jisu Khrist. Ngin ai ka jingthaw kti jong U Jisu Khrist. Haleluya. Amen. Kano kano na pdeng jong phi phi la shem ïa ka jingim, ka jingim kaba thymmai. Amen. Kaba la pynwan dur ïa phi ha ka jingitynnad ka dur jong U Khrist. Amen. Nga ïohi don shibun kum kita. Ba phi wan, Ai khublei ïa phi, ki don shibun kum kita. Namar ba la kyrkhu eh U Trai. Haleluya. Haleluya. Ba men da kyrkhu ïa nga, ong u Jabez. Ba men da kyrkhu ïa nga. Na kata ka daw ki khun ki jong U Trai, kane ka por kaba ar ka jingduwai. Kaba ar ka jingduwai kaba u Jabez u duwai, u ong, men pynkylluid ïa u pud jong nga. Men pynkylluid ïa u pud jong nga. Ha ka ktien phareng ka ong multiply, mo? Multiply ka mut pynroi ïa ki kam, pynroi ïa kano kano kaba u don, pynroi. Kata ka dei ka jingduwai ka jong nga. Nga ong ïa phi, ka jingduwai jong Jabez ka dei na ka bynta ïa lade. U kyrpad ha khmat ka jong U Trai ba U Trai un pynroi ïa u. Ym dei tang ha ka business, ym dei tang ha ki kam ki jam jong u. Hynrei haba ong kane ka ktien pynkylluid ïa u pud jong nga, kaba mut, nga sngewthuh u Jabez u don ïa ka jingmut, ka jingmut kaba u kwah eh ban ïoh ka long ka jingmut kaba ïar. Amen. Amen. Phi kwah ne em ban don ïa kata ka jingmut? Amen. Ha ka jingshakri Blei lada ym don ïa ka jingmut kaba ïar te U Blei um kyrkhu. Katba dang ïar ka jingmut jingpyrkhat jong phi, kata U Blei dang sngewtynnat ban kyrkhu. Hynrei lada phi kit, yn don jingkyrkhu. Men pynkylluid ïa u pud jong nga, kaba mut u kwah ban don ïa ka jingmut kaba ïar, ka jingmut kaba ïohi jngai. Ka jingmut kaba long lokloi ban pdiang ïa kano kano kaba shah pynbeit. Kam khim. Lada U Blei u sneng u sympat, um kwah ban khim, ban thut. Hynrei u kwah ban kylluid. Ong ban nga ïaroh U Trai. Nangta shuh shuh, u kwah ban don ïa ka dohnud kaba ïar, ban don ïa ka jingmap, lada don mano mano ba kren ba pynsngewsih u, wat lada ka kyrteng jong u ba sngewsih ruh. Lada ki kren beiñ ruh, hynrei u long lokloi ban map. Amen. U long lokloi ban map. Na kata ka daw ka dohnud kaba kylluid ka dei ka dohnud kaba long lokloi ban map. Amen. Nga ngeit phi sngewthuh. Na kata ka daw kaba don kum kane ka jingmut haba duwai te U Blei u pdiang sngewbha. Ym dei tang kata, haba ong pynkylluid ïa ka jingmut ka jong nga, kaba mut u kloi ruh ban klet wat ïa ki jingbakla jong kiwei. Phi lym don ïa kane, ym lah ban ïeit ïa ki nongshun te. Amen. Ym lah ban ïeit ïa ki nongshun. Na kata ka daw donkam ban don ïa ka dohnud kaba kylluid. Na kata ka daw u Jabez u duwai, men pynkylluid ïa u pud jong nga. Nga kwah ban ong ïa phi, ki briew kiba kylluid, ki kloi ban shah sngewbha. Phi lada phi kwah ban ju ïoh jingkyrkhu, phi dei ban kloi ban shah sngewbha, ban khreh bha na ka bynta ka jingdonkam, khamtam lada ki shakri jong. Amen. Amen. Dohnud kaba kylluid ka dei kaba sbun, na kata ka daw kam dei kaba khim jingmut. Amen. Amen. Na kata ka daw ngi kwah ban don kum kine ki briew hapoh jong ka jingshakri. Nga duwai haba nga pynkhreh ïa kane ka khubor, nga ong Trai, ai ha ngi kum kine ki briew kiba don ka dohnud kaba ïar, ka dohnud kaba kylluid, ka dohnud kaba sbun, ka dohnud kaba ïohi jngai. Phi tip, lada ngim don ïa kane ka dohnud, ngim lah ruh wat tang ban ïa ai mynsiem. Ngi duna bha ha ka ri ka jaitbynriew jong ngi, ha kane ka thaiñ Jaiñtia jong ngi lei lei, duna palat ka jingai mynsiem. Teng teng ki shakri ki jong U Trai ki duh mynsiem. U Jabez u duwai, u ong, men pynkylluid ïa u pud jong nga. Bad kaba lai u ong ïa kane ka ktien, ka kti jong me kan long bad nga. Lada ka kti ka jong U Trai ka long bad phi, ka long bad ngi, katno ka long kaba kordor. Kan don ka jingman bha. Lada ka kti ka jong U Trai kam don bad nga kum u kpa, ngam lah wat tang ban hikai ïa ki khun. Lada ka kti ka jong U Trai kam don bad nga kum u nongïalap hangne ban hikai ïa ka kti ka jong U Trai, ngam lah ban hikai. Lada ka kti ka jong U Trai kam don ryngkat bad ka worship team, ka jingshakri Blei jong ngi ka long boring, baroh ngin ïohthiah. Wat hapdeng ba ngi ïeng ruh ngin ïohthiah. Hynrei namar ba don ka kti ka jong U Trai nga ïohi ba phi baroh phi ïa rwai, phi ïa rwai. Amen. Haba don ka kti ka jong U Trai kan don beit kaba long success. Amen. Haba don ka kti ka jong U Trai kan don ka jingpyllait. Haba don ka kti ka jong U Trai kan don ka jingsumar. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ha ka leit ka wan ka jong ngi, katno ka long kaba donkam ban don ïa ka kti ka jong U Trai. Ka spirit jong ka jing accident ka beh thung ha kine ki sngi ban ju pynjot, ban pynïap, ban tuh ïa ka mynsiem jong ngi. Hynrei kaei kaba ngi donkam ka long ka kti ka jong U Trai. Lada ka kti ka jong U Trai kam don bad ka ïing ka sem jong ngi, ki khun kti jong ngi, ka long lehnohei ïa ka jingim jong ki. Soitan kan ïoh ban ring katba lah ka bor ban pynjot ïa ki. Na kata ka daw donkam ïa ka kti ka jong U Trai. Amen. Namar u Jabes u sngewthuh ba da ka kti ka jong u, da ka bor jong u, um lah te, da ka bor jong u um lah. Kawei ruh kaba u mut ban leh, um lah te da ka kti ka jong u, da ka bor jong u. Na kata daw u duwai u ong ba ka kti ka jong me kan long bad nga. Nga ïohi haba ka kti ka jong U Trai ka long bad ki briew ki jong U Trai, don ka kam ba. Amen. Don ka kam ba. Ezekiel. Ezekiel phi kynmaw? Ka kti ka jong U Trai ka long ha u Ezekiel. Ha ka kitab Ezekiel lynnong 37, ba U Blei u la rah ïa u ha mynsiem. Haba don ka kti ka jong U Trai te phin ïohsngew ïa ka lift, ka jingrah ka jong u mynsiem ha ka jingshakri Blei ka jong phi. Haleluya. Ngi kwah ïa kata. Ngi kwah ban neh sah kumjuh shi tbian. Hynrei man la ka por ngin ïohsngew ha ka jingshakri kan don ka jingrah ka jong U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi ka jingïalap jong nga kine ki sngi nga sngewthuh da shisha ka don ka jingrah ka jong u Mynsiem Bakhuid ka jong U Blei te nga sngewthuh ïa ka kti ka jong U Trai. Lymda ka kti ka jong U Trai ym lah te. Na kata daw ainguh ïa U Blei ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ba nga kum u shakri jong U Trai ruh haba nga leit phai sha ka don ka jingkmen kaba khraw. Haleluya. Ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por haba don ka kti ka jong U Trai bad u Ezekiel u ïalap wat ki shyieng tyrkhong ruh ki im. Na kata daw ym lei lei lada ki ong ym long te phi pynong tang lada ka kti ka jong U Trai kan wan te ïa kaba ym long ruh long. Amen. Haleluya. Haleluya. Na kata daw kane ka por ym don jingeh haba don ka kti ka jong U Trai bad phi. Nga sngewthuh ha ka experience jong ka jingïaid lynti. Nga long confident, wat la nga hap ban friend da kawei pat ka subject ruh hynrei pynban nga long confident namar nga sngewthuh ïa ka kti ka jong U Trai. Amen. Amen. Na kata daw ym don ka jingeh haba don ka kti ka jong U Trai. Amen. Ka kti ka jong U Trai kano na pdeng jong phi phi kwah ïa ka kti ka jong U Trai. U bym kwah ïa ka kti ka jong U Trai ban ïohsngew ka kti ka jong U Trai u shaniah ha ka bor ka jong u. Na kata daw ngi donkam ïa ka kti ka jong U Trai. Nga sngewtynnat ïa ka jingthoh na ka kti ka jong U Trai na ka nyngkong u Petros 5 lynnong ba dkhot 6 ba ong kaba khot ïa nga bad ïa phi ba ngin ïoh ïa ka ban ïohsngew ïa ka kti ba donbor ka jong U Trai ka ong ïa ngi kumne. To ngin pynrit ïa lade. To ngin pynrit ïa lade namar kata hapoh ka kti ba khraw bor ka jong U Blei ba un ïoh pynkhraw ïa phi ha ka ïa kaba bit. Haleluya. Ai ka jingthap kti U Khrist eh. Oh, amen. Ban ïoh sngew ïa ka kti ka jong U Trai ngi dei ban pynrit ïa lade ha ka bor ka jong U Blei te ha ka kti ba donbor jong u. Pynrit ïa lade na kata daw lada phi pynrit ïa lade un pynkhraw ma u ha ka ïa kaba biang. Ka ïa kaba biang phin ïakynduh ïa ka por kaba donkam. Lymda dei da ka kti jong U Trai te la lehraiñ te. Phin sa ïakynduh hynrei haba don ka kti jong U Trai ha ka jaka jong ka jinglehraiñ kan don ka ïing kan ïing ka pulong ka jong. Amen. Ai jingthap kti jong U Trai. Haleluya. Kaei kaba sngewtynnat haba don ka kti ka jong U Trai. Nga kwah ban pule namar nga sngewbang bha ïa kane ka bynta. Na kata daw nga kwah ban pyni ïa phi na kane ka Baibl. Bad shuwa ba ngan pyni ïa phi na kane ka Baibl nga kwah ban kylli ïa phi. Phi tip kane ka jingshakri Blei jong ngi hangne ka long kumne. Na ka daw balei? Ba don ka? Oh, phi sngewthuh. Namar balei ba ka jingshakri Blei jong ngi ka long kumne? Namar balei? Katne ki snem ngi la ïaid. Ym dei da ka bor jong ngi. Ym dei da ka kti jong ngi nongïalam hangne. Hynrei ka dei ka kti ka jong U Trai. Ong baroh ong amen. Amen. Dei ka daw ngi ïaroi kumne. Namar balei? Ngam ïohsngew, namar balei ba ngi ïaroi? Kti jong U Trai. Ym dei ka kti jong phi. Ym dei ka jinglah ka jong phi. Amen. Phi ïawer ki briew wat leit shim sha lade ïa ka burom. Amen. Dei ka kti jong U Trai. Ong ba nga dei ka sur ba jam ong dei ka kti jong U Trai. Dei ka kti jong U Trai. Ong shisien ong dei ka kti jong U Trai. Dei ka kti jong U Trai. Ai ka jingthap kti kaba jam. Nga sngewtynnat na kane kitab Exodus, kitab Exodus, na ka lynnong kaba lai ngan pule. Ka jingkhot ka jong U Blei ïa u Moses. Bad haba U Blei u khot ïa u Moses, nga sngewtynnat Moses u ai shibun ki daw. Nga long uei, Trai, ba me phah ïa nga sha u Pharaoh ban ïalam ïa ki khun Israel? Nga te. Hynrei U Trai u ong nga ngan long lem bad me. Ba ko sngewtynnat bha ïa kane ka ktien, lada phin pule bad nga na kane ka dkhot kaba 19, 20. Ka lynnong ba 3, ka dkhot 19, 20. U ong kine ki ktien. Te nga tip skhem ba u syiem ka ri Egypt um shah ïa phi ban leit. Ong bad nga, ong u syiem Egypt. U syiem Egypt. Um shah ïa phi. Um shah ïa phi. Ban leit. Ban leit. Ong shisien sa ïoh bha ïa kata ka ktien. Ong u syiem Egypt. U syiem Egypt. Um shah ïa phi. Um shah ïa phi. Ban leit. Ban leit. Nga poi ka point jong ka jingduwai ka jong u Jabez, kaba ong ba ka kti ka jong me kan long bad nga. U syiem Egypt um shah ïa phi ban leit. Underline. Lada long ba lah. Lada phi don Bible. U syiem Egypt, U Blei u ong nga tip ba u syiem Egypt um shah ïa phi ban leit. Kaba wan ïa ki khun Israel. Ka mut un bat beit sbak. Um shah, um pynlait te. Balei phi wan poi hangne dei da ka kti jong U Trai. Nga tip, ong U Blei, ba u syiem Egypt um shah ïa phi ban leit. Te balei phi poi hangne? Ngin peit ïa kane por, ngin peit ïa kane por. Sngewbha. Te ngin peit ka ktien jong U Trai ka ong kumne. Te nga tip skhem ba u syiem ka ri Egypt un ym shah ïa phi ban leit lymda da ka kti ba don bor. Ngin ai ka jingthaw. Amen. Haleluya. Haleluya. Lymda da ka kti ba don bor. Bad ha ka dkhot kaba katno, 20. Namar kata ngan kner ïa la ka kti ban shoh ïa ka ri Egypt da ki kam phylla jong nga baroh, ïa kaba ngan sa leh hapdeng jong ka, hadien kata un sa pyllait noh ïa phi. Kata keiñ kaba donkam tam hapoh ka jingshakri Blei jong ngi. Ba ka kti ka jong U Trai kan long ryngkat bad ka jingshakri, ha kaba U Trai un kner ïa la ka kti. Ka pher lada bat skhem ka Soitan kano kano ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei haba ka don ka kti ka jong U Trai ha ka jingshakri Blei jong ngi, ha kano kano ka jaka kaba ngi leit, ngan kwah ban ong ïa phi, kan don ka kam ba jong ka jingpynlait kaba khraw da ka kti kaba don bor ka jong U Trai. Amen. Amen. Nga la nga ïohi ïa kine ki sngi ïa ka kti kaba don bor ka jong U Trai ba u pyllait sha bun ki khun samla kiba la ngop ha ka bam ka dih, kiba la ngop ha ki bynta kiba bun, kiba ai ka jingphla jong ki hadien jong ka jingseng ki kynduh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, baroh kine ki dei da ka kti ka jong U Trai. Mano da pdeng jong phi, phi ong, nga wan shakri hangne, nga ïohsngew ïa ka kti, ngam hun te ban shu wan shah hikai ba ban leit phai noh khlem da mad ïa ka kti ka jong U Trai. La kumno kumno ruh ngan leit phai sha ïing ban ïoh pdiang, ban ïohsngew ïa ka kti ba don bor ka jong U Trai ha ka jingim jong nga. Donkam palat te iwei pa iwei na ngi, naduh ki hep kiba rit, ha ka jingpule ka jingputhi jong phi ruh, lada ym don ka kti ka jong U Trai te ka shitom. Haleluya. Amen. Ha ki liang bynta, ki bynta baroh, ha ka business jong phi ruh, lada ym don ka kti ka jong U Trai ym long. Amen. Long lehnoh ai ïoh shibun ka jingkyrkhu. Hynrei lada ym don ka kti ka jong U Trai, kan ym roi, kan nang khati ïa phi. Bad ha kaba kut phin sngewsih. Phin kut ha kaba sngewsih.